Wat la ïa u ngim lah shuh ban ïohi markhmat. Pynban ki matdi bakhraw jong une u rangbah kim shym la lip noh ki rong. Ki ïai tyngshaiñ haduh mynta bad ki dang long ruh ki synñiang sha ki riewthoh riewpule jong ka jaitbynriew lyngba kine ki synñiang ba u la leh ha ka por ba u dang im. Bad une u dei u Bah H W Sten, uwei na ki riewkhraw ka jaitbynriew ba la noh synñiang ïa ka jaitbynriew lyngba ka thoh ka tar ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew kham shajrong. Bun ki kot jong une u riewkhraw kiba dang pule haduh mynta wat ha ki university bad ki college bapher bapher. Ha kane ka video kaba mynta ngan wanrah lyngkot shaphang une u Professor H W Sten, uwei na ki riewkhraw na Ri Lum Jaintia. Tang ba wat sngew ei ei, nga la pyrshang ban wad ïa ka dur ka dar ka jong u, ngam shym la ïoh shuh. Khyndiat to ngin ïa phai lyngkot eh shaphang jong u. U H W Sten naduh ba u dang rit la ong ba u wan na ka longïing kaba duk ba rai tong. U la sdang ruh ïa ka jingim da kaba im ha ka jingim kaba eh. Nyngkong eh u la im kum u khynnah sharai masi da kaba leit skul mynmiet bad thoh dak ruh ha kitei ki por da u rnga. Hynrei u minot thop ha kti ha kjat jong ki masi ryngkat bad ka kot kyndong ha la kti u ban. Hadien katto katne por u la sangeh noh ïa kane ka kam. U la sdang pat ban trei kum u chowkidar jong ka Borato Dispensary kaba dei ha West Jaintia Hills District. Nangta u leit pule ruh sha Mynso bad u la pyndep ïa ka Middle English bad na Basic School Jowai. U la sdang ban kyrshan hi da lade ïa lade da kaba leit bylla bad leit ïarap ruh ïa u Bah Edwinson Bareh uba long u MLA bad MDC. Haba u leit ha u, u leit kum u barikor ban draw dur, ban draw ïa ki postal election sha ka United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Council ha ka symbor jong utei u rangbah kaba dei u khnam bad ka ryntieh. Nangta hadien kata pat u la trei hapoh District Council, u la ïoh ruh ban pyndep ïa ka jingpule sha ki kyrdan kiba kham heh kham shajrong naduh ka Intermediate of Art. Katba dang trei ruh kum u stenographer ha u Governor Secretariat, bad u la lah ban pyndep ruh ïa ka BA, MA English. Bad ter ter haduh ban da poi sha ka PhD halor ka thesis The Khasi Poetry, Its Origins and Development. Nangta u dei ruh uwei na ki nongseng ïa ka kot khubor phareng banyngkong bad ki trai ri nangne na Ri Lum Khasi, kaba la tip ïa ka kum ka Implanter. Nangta ki jingtrei shitom ba minot thop jong une u riewkhraw bad u rangbah, ka pynshisha ba ka jingduk ka jingsahdien kim lah satia ban khanglad ïa u ba un ïaid shaphrang. Ka long kaba shisha wat la um shym la kha ïa u kum uwei na ki riewkhraw lane ha kata ka longïing ka longsem kaba don ba em. Pynban u la pynlong khraw ïa lade da kaba tyngshaiñ kum uwei na ki khlur jong ka jaitbynriew bad ka Ri Khasi hi baroh kawei. Ha ki khyndiat snem ka jingim jong u, u Professor H W Sten u la lah ban thoh ruh shibun ki kot kiba u la noh synñiang sha kane ka juk jong ngi mynta. Kum ka kot kaba kyrteng U Khrist u pdiang ïa ki nongpop, Ka miet ba dum kan jah, Ki sur na ka duitara ksiar, Ka Mahadei burom ba la jah, Ka grammar ha ka ktien Khasi, Ka history ka ktien Khasi, Ka jingkwah bymjukut, Ki snap ka bishal bniah, bad kiwei kiwei. Kum ban shu pynkynmaw ruh ba dei u Professor H W Sten kum uta u founding president jong ka seng Latympang Welfare Organization lane ka LWO. Kane ka seng ka long ban peit ïa ka bha ka miat, ka suk ka saiñ ha ka thaiñ Borato Shiliang Myntang Elaka. Kumta ha ka jingïaid lynti jong u Professor H W Sten, ki kam u Professor Sten kim dei tang kine, hynrei kine ki dei tang ki jingwanrah lyngkot eh ban tip ei ei shaphang u riewkhraw ka jaitbynriew. Bad ngim dei ban klet ba ngi dei ruh ban shim ïa ka sienjam da kaba ngin bud ïa ka nuksa babha kiba une u rangbah u la ïehnoh bad u la noh synñiang sha ka jaitbynriew, sha ngi ki longdien mandien mynta kiba la pyndonkam ïa ki kot ki sla kiba une u rangbah u la sei ïa la ka jong ka sap. U Professor H W Sten u la khlad noh na ka sla pyrthei ha ka 7 tarik u September 1997. Wat la ïa ka dur jong u ngim shym la ïoh ban ïohi, lehse mynta pat ngi dang ithuh ïa ka kyrteng ka jong u kum u khlur ka jaitbynriew, u nongnoh synñiang uba la noh la u synñiang u bynhei sha ki samla ka jaitbynriew mynta. Kane ka long ka khubor bad ka jingïathuh ba lyngkot eh shaphang ka jingim ka jong u H W Stan. Khublei shibun.